ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kasinjuk kirang ba shnong ri Bhoi district mendakasi ga khot kawe ri kinong yalam shnong banyawan sangut kawe ka shnong banyadan lang haka khat artrek leber arjar pusaw ha library hall Nongpoh kaban sedang nadu ka porch pho bije main step ha ka chief executive member ka KHADC uba penyai sing sim unwan banyakendu ban pinme yaki kam jaga council. Halo kadi kasinjuk kirang ba shnong ri Bhoi district mendakasngi lalum yaka jingalang jigirang ba shnong ka bekerpang ha Nongpoh na kabenta banya pinbe yaki kam jaga district haswa bekinyo banya kendu baru CEM jaga district council. Habakaran cikla pathai khubor ba bisilyang secretary kasinjuk kirang ba shnong ri Bhoi district ula pinpaw ka jing sngokemen ba CEM ga district council ba penyai sing CEM ula pintikna ba unsawan ha khat atrik mentau benai leber ha ka jingalang ka bekerpang banya kendu bekinong yalam kasinjuk lembe de kinong penyai shnong jugi shnong ba pher lembe ki seng long kemi bar ki seng samla halo ka jing thmu ba CEM unyo banya mirjing mot ha ka liang ka sinsha ka khadar khamtam ha ka biya de ba ka direct funding jaga sarkar pedeng. Tiha kani kesngi nak kaliang jungi gilaya kot ya kini ki jing kot rum. Mana kaliang jong ka sunjuk ni kot ni aware ya ki nong ilam snong jong ka Temri Bhoi district hi parak oi bakin yami renti akan kesngi kajilang kan long hakapor sipo steng men step hang ni hapo Nongpoh hapo district library hall. Di kumta nak kaliang jong ka sunjuk ngila dep ban print ni kini notice kum ka jing pentip Tina kaliang jom kini ki rang ba shnong ki bedon haki area kin pentip ki rang ba shnong kenang ba kin yawan renti akan kesngi nak bentaban ya mirjung mut haka bide bat ka sensar ka khadar jong ka imlang ka salang haka Temri Bhoi ka bi ki jungi. Tina kaliang jong UCM ul dapan pentikna ul pha ka city officially sa ka sunjuk ka jungi bat kumtangi khot ni aware ya ki ini ki nong lam shnong nadu rang ba shnong ki sodar shnong Bakum juru yaki presiden sekretari jom kiseng samla pasang kente bakin yami renti akan deka sengi hakapor sipo buje mestep. Tidak kalian jom kesunjuk ngila Pynkhreh ru yaka memorandum ban submit cha usia maka deka sengi ibubun kimat kijura ke bana kalian jom kesunjuk ngila Pynkhreh bat ngangit skam maka deka sengi kan deka sen kepada kong kepada kalian jom kumat nong yalam bah kumat du jom district council unya kendu bat ki nong elam jong ka Temri Bhoi hapo ka district kejungi dengan community bagan negasi kan long kasi ke bejop na ka benta ban penyak chakmat ia ki kam ki bede bat ka sensar ka khadar ha ka Temri Bhoi kejungi hi barak away. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center